Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ki runar kiba la spaiñ bha ïa ki dur khmat jong ki da ki jaiñ ha ka 9 tarik mynta u bnai Lber 2019, ki la pakhang lynti ïa kawei ka trok kaba kit 116 byrni u sying, bad ki la teh la khum ïa u nongñiah bad ïa u manager bad lute ïa une u sying. Kane ka la jia ha ka por kumba 11 baje mynmiet, katba kane ka trok kaba dang shu wan kit shi trok u sying na Bhoirymbong. Kine ki runar ki la spaiñ ïa ka dur khmat bad rah tuh ïa kane ka trok ban kit bujli pat ïa u sying ha kawei pat ka trok kaba ki la pynap lypa. Ïa une u sying uba dei trai da u Min Bahadur Sunar la thep ha kawei ka trok kaba don ïa u number WB 23 D 7772 ban shalan shabar. Halor kane ka jingjia, saw ngut kiba don kti ki la wan pyndem noh ïa lade ha khmat ki pulit ha Khanapara, kiba kynthup ïa u Baskhembor Thangkhiew, u Jackiness Nongkynrih, u Rap Ramshon, u Aristar Syiemïong, kiba dei na ka shnong Mawkyrdep, bad uwei pat u dei na ka shnong Mawryngkneng. Na ka liang u President jong ka Ri Bhoi Green Gingers Association, u Bah Shambor Nongkling, u la ong ba kane ka dei ka jingjia kaba nyngkong eh ban jia ha ka jylla. Halor kane ka jingjia, na ka liang kane ka association ryngkat u trai ki la leit mudui noh da ka ijahar sha ki pulit. Bad ki pulit mynta ki dang pynlong ïa ka jingthwet kaba jur ban ïoh kem sa ïa uwei u runar uba don kti ha kane ka jingjia, uba dang phet rieh haduh mynta. Ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw ha kaba ïadei bad kane ka jingjia kaba jia ïa i Bah Duh Sunar, uba ïatrei lang ïa kane ka kam, ba ngi supply shabar. Ha ka 8 tarik 9 baje por u mih napoh Bhoirymbong. Te ka poi noh ha Jharkhand, ka poi noh hangne hapoh Umsawkhwan ha ka por 12 baje, 1 baje. Te u shah khang lynti noh ha kita ki nonglute bad ïa u la teh la khum ïa u manager jong u bad ïa u driver bad kti bad kjat bad khmat. Te hadien kata ki sa ñiah hi ïa ka kali, ki sa rah sha khlaw bad hadien kata ki sa wanrah ïa ki nonglut bad ka trok jong ki, ki pyntai ha kawei pat ka kali. Te na ka liang jong u trai ïa une u sying, u la trei shitom, u la ai sha ki bor jong pulit, bor jong ka aiñ ban leh ei ei haba ïadei bad kane. Te u la pyntip sha ngi, sha ka seng association sying jong ngi, bad ngi na ka liang jong ka seng association sying ruh ngi la shim khia haba ïadei bad kane. Te ngi wan ban ïa lum lang mynta kumba phi i la ka jong ka khmat hangne ban ai ka jingkyrshan bad ngi da pynrem jur ruh ïa kine ki nongtuh ki nonglute. Na ka liang jong ka seng association jong ngi ngi kyrpad ïa ki bor jong ka aiñ ba kin leh ei ei halor jong kane. Bad mynta ngi la ïoh lai saw ngut ïa kita ki nongtuh bad ngi kwah ba ki bor jong ka aiñ kin tohkit bha ïa kine ki nongtuh kiba la ïoh kem mynta, mano ba dei mastermind ïa kane. Namar ïa kine ki jingjia ki barabor naduh mynshuwa ki shah jia shabar jong ka jylla jong ngi. Te nga ruh nga dei uwei uba la ngat ïa kane ka pot, hynrei nga kwah ïoh lehse ki don ki briew kiba don kti nangne napoh ka jylla jong ngi, kim nud ban leh hangne, ki phah pat shabar pat. Te nga nga kyrpad jur ïa ki bor jong ka aiñ ba ki hap ban shim khia halor jong kane, ba ngi dei ban pynduh jait ïa kum kine ki jait ki nongtuh ki nonglute kiba nud ban lute im im peit peit ïa ngi. Te ka dei ka sien ba nyngkong kaba nang jia hapoh ka jylla ka jong ngi. Te nangne shakhmat ngin ym kwah shuh ban ïohi ba kan ym jia shuh nangne shakhmat ter ter. Namar ba lada ngin ailad, ka mut ki shim kabu bad ki ïoh bad ki u skong. Te na ka liang jong ka seng association jong ngi ngi pynrem jur halor kane ba ki bor jong ka aiñ ki dei ban leh ei ei halor kane. Kane ka mar jong ngi ba kumba 116 byrni ei, te ka long ka don kumba ba don haduh 9 ton ei. Te ka dor jong une u sying ka don 3000 shi mon, 75 tyngka shi kilo. Te malu mala trai kumta 607 lak kumta kan poi.